Kubli pi baro CCCN ngi priang subha piang ipi shakani ka channel. Te shwa pang instang shukwa ban pentip ipi bangi don ke Instagram account jongani ka channel ru. Te subha ya raplang daga pekershan ban follow baru ban ya raplang ban share kini ke video ke jongi. Kajing kershan ke jong pi ka aimin sim yungi. Agani ka video in crunch pangkani ka case ka jong udwait wallet. Kani ka case kolong ka papar ng kriyan bat ka pasmo shyrkhei. Kala panlong ru ya way bullet veteran bon ong bagadai ka way ki case ki bakan chatam ko bolai iya ka jing im ka jong u. De une way breu ba ko tang udwait wallet la dan lai panyo snam karta o basta lang bat kami e jong u ka bagatang ruby wallet. Kani kami e wala kala dap kandai post nam karta ru tamba kadang long ka basat ka baklan. Ba uniuk siyo jongka ula puisa bat ka la katukan isnam. Ba ula ri bat la sumar man penpiange kami e jong u ha ka yeng ko jongka ka badan ha Richmond, California. Uni udwait udi ubreu ubampat jule kano ka kamsne bat umpat jusha kem hagi pulit baru umdan record e udan ka jing takli ne jing pang ayu tamba ke e ka baja ha ka sitarik ubana jeleo arjar arpo kede ke e ka pasngungyu baru ka pasngu pangmet hado kata-kata. Hangni ka case kila kalan rush pangka khon jong ka ruby ya ki baki klem shimpin tip satyai ka teng jong ka. Ka papli klem kano ka jing madur kam shin tip satyai ka e ka man satyai ka me ka jong ka. De la ong ba kani ka khon jong ka ruby ka bade kan ana jong udwin kala sngo khiam siem bat sngolingo adin bakala phone shi phone ka me jong ka pa umdan ba pik ya ka phone. Adin kala call ru udwin tang ba ma uru pik ya phone de kani kala stang man pening ai ka. Te kumta hadin ba umdan bapik ya ko jongka kala rai bani her hi no shata iyeng jongka kami namar ba kodan lang usabi jongka ta kayeng te kumta kala lit pran shata ba onda kala puyanta kala pli ka ta kaching khang ka bana kaman bat ke e ka bagai i hangta kala penkenden pat pen shapti ka namar ka shi i pe je kami jongka hapo kamra shongkai bala play da kasnam bakala i yu twinu bayang hajan ubla betlut ta kasnam shiranyang. Te ha ka jinglang pendin pa jing shapting klami wut shabar bat kala pet nangta pakala kol no iki bulen pat markum ta si panghi kila wan no kat bakloi shakate ka yeng ha ka por baki bulet kila poi ha ka ta ka jaka kila rung shakata kamra shongkai pat hangta kila lam pa udwin udang si ya kami e chung u baru udang klong bam ya kamet ka jongka kita ki bulet kila ya hala bat berngem ba unsange tamba udwin udang klong berkata susu ya kamet jongka kita ki bulet kila ya saat yang ta pat hadu sangwat ki bulet kila ya bat ya udwin pa kila ya tan yu unang ta hadien kila ya te kanjiri kiti ki jong uru uni udwin long tik kumoi umarat klau baklebien udang ya persyang pan bam ya kami iit ka jong u ki bulet baro kila ya lingo lun pat kemna ban mundur ba ka jia kumne yong ba kadei ke ka baningkong ka bajia ha kane ka jaka onda kilai dep kem yo udwin kilai ra ya kami age kuchung usha hospital tamba ki doktor ki ong bakala klat la katukan isngi ki pulut hadin ki satep ba uni udwin ula penyap ya kerubi dagatari pat hadin kata lai singi lenter ula stang man bam tangi kamet kuchungka ado pikilap ya kani ka jingja doktor kilap bakata kamet jong kerubi kala ima ba namar malapun jaka baki domet kejongka kila syaklong bat syakta pat bam im au dau kun ksiu ko jongka ipulet kimnang ban batai shu kadei na kadaw ayu ba udwin ule umne tamba ki suba badai namar ba udi drugs ki baklan ha ka tugas ngi bat kini ki drugs ki lasdang ban kata ikhle ka jongu yong ba imat kajing di drugs baru kajing pun jing bacuk khat jong uni ubrio kala pen saja bat penjinjar ha kajing im ka jongu bat kumta kala penlong yu ba un khle bit bat panle ikane kamsniu de kumta uni udwin ula sha set patong house name arjar arpo pahadien kata kamdon shu kajing tip shpang kani ka case de kani ka case kadei ka we na ka pasngo phalna ba kan long hadu kan ne namar ki bre ki bi thu ya udwin ru ki ong ba ude ubre uba pha pat umba pajulap ya u ba unle ki kam ki pakan sha kum kani de katu ngi la poi sha ka bakut jong kani ka jing thu khana shpang kani ka case Watsngo e baro kani case kalong ka pakamling kon nambar ngim shimlap ki detail jong kani ka case hapo internet
de khubli shupo ni pibaro ki bakarshan man pe adu ka bakun so bha se like share bat subscribe lang ke channel jungi ngin se champan sah ka bai ka video